Ka jingpynpaw Bah Ïowanmi Maria, u kyrtong MDC jong ka VPP na Nartiang Wahiajer, ba u rung sha ka politics ka dei namar ba u kwah ban ïakhun ïa ka bor pisa khnang ban wanrah pat ïa ka clean politics. Shuh shuh u la pynpaw ruh ba mynshuwa u shna ïa ka video ha ka YouTube channel ban ai shibun ki jinghikai da kaba kren nabar ïing, ym hapoh ïing. Hynrei mynta ba u la rung pat sha ka politics, u la ïoh ban kren hapoh ïing bad baroh ki issue ki ban ïakhun ryngkat bad ka party kan nang khlaiñ shuh shuh na ka bynta ka jaitbynriew. Bad lada shu kut sah pat tang da kaba pynmih shibun ki video kan long marwei marwei, shibun bah ki issue kin sah bad kam da kham khlaiñ than. Hynrei mynta pat ba la ïoh ban rung sha ka politics, shibun bah ki issue na ka bynta ki para doh para snam, ki para jaitbynriew ryngkat ka jingïatreilang bad ka party VPP kan skhem bad kan nang khlaiñ shuh shuh. Bad u la pynkut ruh da kaba ong, mynshuwa u don tang ka mynsiem ban ai shibun ki jinghikai, ki jingïarap na ka bynta shibun bah kiei kiei. Don ka por ka por ba ki khynnah ki donkam ïa ka jingïarap, hynrei u dang lah ban kyntait. Hynrei mynta pat u la rung sha ka politics, lada ki don kiba pan ka jingïarap, ka dei ka kamram jong u ban ym ïaid lait pat ïa kata kum u nongmihkhmat. La pynkut u Bah Ïowanmi Maria. Khublei shibun.